Ka jingla yale kemen Syntu Ksiar Jowai ha kashipo terik nailar kalalam penban sya ke jingja basngusi hadian ba uwei uriu pat ba ula Mynsaw jur na ke bakum siat ialade da ke pistol jong uwei Pulit sub inspector. Katkum ka kaipot beningkong ne preliminary report hapo Jowai police station ya ki jingtip bahasua ling ba kaktin layo pediang ningkong na ke kong lutimon najiar kabala pentip ba upara jong ka uwando o najiar ulangat ha ka jing Mynsaw na ka jing dai kuli na ki benta jong ka kli ha ka por kumba saw lai po lane san baje kat ba udang don ha pedeng ka jing le yale sngo bha ba usop inspector wewan roy chalam second OC kanar tiang police station bat umanda odkar. Ki Pulit kila khot hajir ya SI chalam sya Jowai police station ban tokit ha ka bala pha ya u ban le ya ka medical examination. Ha ka jing tokit u wewan roy laya thu ba hadin ba kilaya dikiat u najiar ula se ya ka pistol jong u bat sedang ban le kai. Henry namar ka jing buat ka pistol kala kumbetei ka bala penlong ya u ba unngan ha ka jing Mynsaw. Ula ong ru ba kam syam ladon setia ka nukuno ka jingannya ka bahuri hura bat ba ka ne ka dei na ka jingkum siat bakla. Manda odkharu ulaya thu haki Pulit ba kat ba kidang don hakate ka jaka yale snobha rengkat ka yadi kiat najiar ula shim ya ka pistol jong USI chalam bat sedang ban lek kai. Ula ongru ba hadien ba ulawan na ka balik syabar ula lap ya najiar ubala tiak lengktar hapdeng ka jing lengkien jong kesnam. Kumta mardor na kaliang USI chalam ula penkit no ya najiar da kakali jong syapo MCH hospital ha panaliar bat hadin la penkin riak no syapo Woodland hospital sabak musuang na kebentaban yo ya kejing sumar. Hadin kanila penkin riak biang ya najiar syapo Woodland hospital Shillong ban yo ya kejing sumar ka bakhambiang. Superintendent of Police ka West Giant Hills Jakpal Singh Dhanwa ula ong baya ka ka pistol la kurup no na kabentaban le ya ka forensic examination batla airu da ka show cause notice persya ya SI chalam. Kadi tang ka jing tokit ka beningkong. Onsa le syuk ya ka bedenkam da ka tenan katkum ka ain bat ka basyong ha ka jing pela jong ulanot ong USP.